ki Pulit pahara hakardop jingkhang bandrung shapo sosu tham Central Library kila Talasi iwe pa iwe ki Dkhot jong ka Hito bat kumjuru ki Paidbah kan thei bat shenrang ki bawan ya shem banta ha ka Thang Mombati ka bala penlong da ka Hito ha ka arphon re tri unai wing arhajar arphuar ha State Central Library ban sngo le mesan ngut ki bala shasiat hashnong mukro West Jante Hills District ha ki Pulit asang